Kohimen kopara payit hautrai Jesu Christ. Kapor jongo Jesu. Kalong kapor jongka jinglong batimai. Kabaneng kabatimai. Kaparte kabatimai. Kaban sa wanra yangi ya ka jingkumen suda. But nios ngo Shapang ka jingjia ha ka gospel minda kasni. Unong sensha ulawan siya Jesu. Pachua ya kene ngila soto u Jesu uwan na Samaria siya Galilea badu Jesu hi ula ong ya unong ya tulupa onum pediang ha ka snong la jo. Namar bale don gi por haba u Jesu le leisha Nazareth kinong Nazareth kila kendai ya Jesu. But minta u Jesu wan sajasin siya Galilea siya ka tain jongu. Bad kaladon ga jingkala haka rukam peit jongi beriu ya Jesu. Bale kita ki beriu kila kala haka rukam peit omde ben pediang ya u person u Jesu henre ben pediang ya ki kam kaba ulale. Kila kamen ya ki kam kaba ulale. Kim shimla don jingedu Jesu. Henre kila pediang ya u Jesu namar kadba kidang pediang ya Jesu kinsala benyomat ya ka bor janga kambala haka jingim jongiru lada kelli minda bon ki brio ki pediang ya Jesu namar bale bon ki brio ki om kilong kristan bale bon ki brio ki duai hato namar ba kidon jingid ya Jesu ne kidon jingkame lenti na ba kinyo eye na u Jesu na gabindaka jingim jongi. Buon ki brio ki wadi ya u Jesu omde ban iyade pinyade badu Jesu ne ban rung haga jingade ka bad jilliyo badu Jesu nem omde ban idi ya u Jesu henre banyo eye na u Jesu. Kadon ga jingya per. Hanning ide ban kili alade. Namar bale nga wadi ya u Jesu. Namar bale nga ong ngalong kristan. Hato ngan banyo kum gini ki jimbentoy kum ki nong Galilea. Tad hadu ki nong Galilea kimtip ba u Jesu don ga bor kila kindait yaw. Hawa kitip u Jesu don ga bor ban le kampala kila pediang yaw. Kaniru kamdega jinge. Ka jinge kaba shisha kalong ban yid yaw Jesu ban ngait hau Jesu warlada tre ban a yeye yangi ya kabangi pan ka jinget badu Jesu kalong ka jingkwa jongi ban yade badu wad hakamat ka jingya wad hakamat ka jingtenju wad hakamat ka jingjinja tam kum kini ki jinget khala ban perlong yangi kibalai luid. But news ngo Shapang unong sensyar. Unong sensyar ulawan siya Jesu. Ula don jinge. But udang kwaro ba ukun jongo un im. Ya ka ba ulapan na Jesu kalong ka kampala. Henry kadba udang hiyang hakamatu Jesu. Kadba udang pan ya ka bor na Jesu. Kaya ka ba wanra hau. Kaya ka ba lajia hau kalong. Ulas tang ban idia Jesu. Na marba ula yid ya Jesu ulas tang ban penkala ya ga jimmut da ka ba ula wan chau Jesu ula wan da ga jimmut ayu ula kwa ban yalam ya Jesu shaying jongu ba undu pen khoi ya ukun namar ka jingong jongu kalam ukun jongu udon khatmir ka jingia ngila banno ula jan yap lese ula yap minta kane kalong ka jingpan jongu ni unong sensha Henry haba ula yang hakamatu Jesu haba ula peit ya Jesu haba ula stang ban shashkor ya Jesu kala don ke jingkala haga jingem jogu omde kum nong Galilea ki kwai Jesu tang malle kampala Henry unong senshar pat palat ya kaba ukwa na Jesu minta ula stang ban id ya Jesu badu Jesu la piwad yenga banleayu minda kala syai kadar balai ulawad henren hadu kapor Jesu lastang ban kren hawu
ulas tang ban eat yaw jisu bad habau jisu la ong kilate ukun jompi un ula kala ula pen kala ya ka jing kwa jongu ka jim parkha jongu bad ula late nang no ula yo kata ka bor ban late kala mu jisu kumno ula ban ngeit yaw jisu haba uong kilate ukun jompi un kata kalonga bor jangka jingkala kapamut kane kalonga jinglong kabange debandon lada nga yid yaw jisu lada nga ngeit haw jisu yakaktin kaba ukran kalonga ba seiso but kabamut lada nga ngeit kumne ujisu don badnga war lada ngimyo i yaw jisu markamat war lada ujisu yait rengkat badni kumba unang sensyar ula sautu ula don ga jingeit lada ujisu ong ujisu ulong kaktin bad hakaktin udon shisha bad kaktin kalom kado bad ka snam bad da kata kaktin ukun jonga unlaitin bad ulalay shimla pin borshu ya ujisu bad ulangeit ya ka por jong ujisu ulangeit bad ulas tang ban pinyade ya ka por jong ujisu bad ulakli ya ki shakri ha ka porayu ukun jonga ulalaitin bad kilabata ya ka por bad ulas tang ban pinyade ya ka por jisu ula pinyade ya ka jinglong jong ujisu ula pinyade bad ka jingdon jong ujisu ula pinyade bad ka jingedo jisu ula pinyade bad ka bor jong tin jong ujisu bad ula pinyade bad ka por jong ujisu ula sautu ya ka por jong ujisu hakaju ka por habau jisu ong ukun jompi un ujisu la poi shano ujisu la poi sha ukun jongu shuwa upa un poi manobala poi ujisu la poi kane kalonga bor jonga jinge shuwa upa ula poi sha ukun ubapang ujisu la poi kane kalonga jinge habangi pan eye habangi duai hakamato jisu ngide bandon ya kane ka jinge aba ujisu ulaban yade badnga bad ujisu ulaban pinyade bad ki inga sem jonga ujisu ulaban poi shua yanga ladanga don ga jingid kane ka jingid kadon kama ga jingim jogi namar ujisu udon hamalla ki jaka bad ujisu ulaban don man ki jaka habangi shong hakamato jisu had hakane ke yukrish bakuit ni duai minta naga binta kano ke jingdon kam da ka jinget bad ka jinget ujisu un poi shaka ta ka jinglong ha ka bangi duai naga ta ka daw ki briyu ki ba duai na jingai naga binta ki ba yir ba toin da ka jinget kala ban pinurlong naga binta jongki wan lada ki don ka jingya per ya ki mer jingya per ya ki kilometer jingya per ya ki jaka namar ujisu ulaban poi shwayapi nagata gadau kalong ke jimman toy yang iban idia u person ujisu but pidiang ya u person ujisu haka jingem jongi namar unle ya kabangi pan daka jinget kabashisha tongin duwai haka ne giu kirish bakuit naga binta ka ne jingai jisu bayit karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangin don kata ka jinget ban id yame u person ublay haka jingim jongi de ban bad yaki dakishin henre ngi it namar ngi melong ublay jongi enyaro ya utrai Jesus Christ amen.